Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kinongyalam ka National Health Mission Employees Association of Meghalaya, kilapin pao ka jingpan yaw na marga jingbam patyo ki Nongtrei ka National Health Mission, ya ka Tulop jong banay yayong araja arpun rio. Kat kom ka shitik bala pinmi ha ka arpun rio tarik jimbang araja arpun rio, laong ba ka jingbam siyo biang por ya ka Tulop, kadai ka bala juja na ka por siya ka por, ha ka ba na ka liang ka association ru, kala jupin sngaw siya ki por, badai kmi bat kumju ru siya umentri badai kmi ya ka tanat ka kwat ka kya, habaya day bat ka ni ka benta na lor ki wei pat, ki jing ki ba ki ya kendua. Laong ba wat la ki ladan ki jing kular ba ya ka ni ka jing an pen bet tang ha ki kendiat sngi hinrei kamju urlong, ba ka ni ka labo jing ha ki babon ki liang ya ki Nongtrei. Laong ru ba ka ladan ka jing pentip ba ka jing slam and seer ya ka Tulop, ka day na mar ka jing pentrei kam ya ka Atiar based payment system, ka bahap an pen ya so ba ka SPARSH, kat kum ka jing batha ka Ministry of Health and Family Welfare ka Sarkar India. Laong ru ba ka association ka sngaw thu halor ka jing dan kam, bat pen bhai ka rukam trei kam hinrei ka Sarkar jilla, ka klam ai ka no ka jing pentip siya ki Nongtrei halor ka niya. Ka shithi ka laong ru ba ka long ka badan kam bat pen siya ya ki Nongtrei NHM, kam tam ki batrei ha ki CHC, PHC, Sub-Center, ki haban mat shibun ki jing namar ka jing haban let ka jongki, siya ki jaka ki bajingay ban pendep yala ka kamram hakileng ka jilla. Laong ba ka jing pen slam and siyo ka Tulop kalakta ka rukam jongki, ba ka rukam trei kam jongki, namar ka jing kiw dor ha ki marba mardi na lor ki wei pat. Laong ru ba ki Nongtrei NHM ki day ba kong san tam ha ka kwat ka kya, ba ka jing haban mat ki bon ki jing kan kta ka jilla bat kumta, ka Sarkar jilla kan haban Shim kya ka ne, bat ban siyo no ka Tulop ha ki ni ki sngi ki ban wan, lem kumta ka association kan sa Shim pat ba ki wei ki Sienjam ki ba kamting Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kam lo ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya